Ka jingwan ki nongwan jngohkai ïa ka pung Umiam ka la kiew syndet ha kine ki sngi naduh ba mih ka surok rim hapdeng ka pung. Ka jingwan peit kai ki briew ka la kiew bha ym namar ba dap um ka pung, hynrei namar ba ka la rai khoh bha namar ka jingduna slap. Ha ka jingïakren mynta ka 10 tarik Jylliew 2023 bad u nongñiah lieng ha Umiam, u Bah Lidarkos Nongsiej, u la ïathuh ba ha ka shi sngi ym duna ïa ka 50 sien la pynïaid ïa ki lieng bad khamtam ha ka sngi Saitjaiñ bad sngi U Blei. Ki nongwan kai ki bun bha kiba wan na bar jylla. Te ka shong ha ka sngi sngi namar ba don ka por ba slap, duna. Por ba ïang ka sngi bneng te kham bun hi. Kumto ïa 50, 60 trip sngi. Ki nang baroh. Kham bun, kham bun ki dkhar hi ba wan kai shane. Ka sngi ruh i bun hi ki sngi Saitjaiñ, sngi U Blei kumto, sngi chuti, ki bun. Mynta te ngi ki bun bha kiba wan peit kai kein, wan kai shane, ba ki bun ba kwah wan peit kai tang ka surok, surok rim mo ki ong na. Ki bun bha ki Khasi jong ngi kiba wan. Bun te ki bun te, bun kiba la duh ïa u ruh. Kiba ïaid mynta te saw tylli san tylli ki don. Hynñiew ngut. Long hi mynta snem te ki bun, mynta snem, mynta snem la dep kein, kham bun mynta snem. Ba wan kai. Ki dkhar ne ki Khasi ki bun mynta snem ba wan kai. Jingmut te ka khring bha ki nongwan kai, nongpeit kai kein. Ki maw ba paw ki maw i, ki kynroh i to. Naduh mynshuwa ki dang sah haduh mynta. 17 la tam, snem la tam. Hi namar mynnin ki sngi la slap to, la kiew to khyndiat. Ni ki snem la dep te kumne bnai ki la kiew bha. Ni ki snem kham duna slap, kiew slem. Ki bnai ba phra khyndai to te la kiew bha. Don kaba 10 ngut, 1180. Bad kaba lai ngut, 472. Ka don sa kawei ba shong tam marwei, kato ruh 472. Ïa 5 minit. Ka peit ka por, 5 minit.